kublai phi baro ngi pediang subhai phi syakane ka program ga jongi ka shalong menta ngi juong ngi kini ki kintien ka kot ka khia ka long ka spa ba ingi bat ban yo e ka kot ka khia ngi don kam ban bam ki chur ki so ki pai ki balong ki badon kam yangi henrei ngi jutep mo habangi syat ki jing bam jongi ki don ki jat khiu ki bala ban penne pensa ya kitu ki dawai ne ki vitamin ki badon ha ki chur pat ki don ru kitu ki jat khiu ki balong ki basniu na benta ka met jongi ka bala ban penmi jing pang ban ha ka met ka jongi ti kumta ha ka ne ka kinti ban pensai phi halor kinu ki jat khiu ki balong ki babha na ka benta ka met jongi tenang ya pet ya ka ne ka program bangin yo jing tep company baru ngitem bangilong kum bangilong kadai na kurukom bam ke jongi ki jing bam jongi ki wanra ya ka jing ko jingkhia henrei om tang kata kane ke dairu pat ki khiu shet ki bangi penon kam ban shet ki jing bam le se bon nangi ngitem ba ki rukom shnai kini ki jat khiu kim long kumju don ki ba khamrem bani ki wei don ki ba penne pensa e ka jing saat pat don ru ki tu ki bam penne e ka jing saat manya nu jor pat ki wei ki jat khiu ki don ru ki jat khiu ki bala shnan ki mar ki bala pat ban kata ya ka jing ko jingkhia ka jongi tenamar kata ki eimo ki jat khiu ki babha na kamta ka kot ka khia ka jongi laki khiu ki bangi shan jing shet kin thau ya ka jing pang bampong ka thyroid ni ki wei pat ki jat jing pang ki ei ki man ki bangi dei pan purkhat pat khmi hashwa bangin thie di ki khiu ki siang hashwa ban phai shikini ki jingkli tungini wa chwa halor khatnu ki pajba ki snu thu halor kani kaman menshwa ngimpat ngam da tip than ma re ka dang mi ki por pada na mar ngaju smart ban jing shan te mot nga sa thu te begidan jat kheu ki babaha kidan ki jat kheu ki basneu ma te kataru mde banga tip hi long ha social media hi ki company ma te tangba menshwa mot ngi company kam e hayang de ki kheu aluminium dai tangba kat ha ki por jeng mi jeng i pada ki penon kam de ki rainar ba de ki kheu khra te ma ha ka juk jeng image jeng i ngi use be de ki ne ki de ki kheu aluminium i te pada ndala shet nang la ayo khon i pada ya la dia da shet de ki kheu aluminium dai ke ka bangalap ka long ba ha ka por ba shet ne dang thit thamai u kheu nei u juk khia te kam to te ma tang sau snam san snam ne nang sting em hadu long bula long ko ban sapei ro te u kheu te nang ta pada ha tan la ya thap sia present ma ki present prepare te ba yo le ki kini ki kheu ayo kini ki kheu non stick ma komni kheu non stick par bashat jing shan la shat style ba man shwa gan bit mentab la ima do wow la kholon hoi te tang ba kho amne ru la lap ka tieng ta ka jingkali ga long ki bayong sai ki rung kin rung sai ko jangi am te nang ta kan dawa jing tep kin ki sa ki ong badan thyroid kibri bayat thyroid bahan nei mostly de na kadang nu kheu budan tu ka teflon finish am kadang scientific name mam tip ka ai ma tam ka coating jung ka kalong responsible ban pen pang thyroid ikibri nang ta sa kalong cancerous rute it seems tengai I hiru bagi dan ki jaja yeng ki papan kam bahan ki tiar style am ki jingpang ki belai bahate kam tu hadin nang ta ngalap kama masa change no pada sha skinar teng sathiat ada kini ki rainar yang kiat ki khia jenjar tangba ki bas ba pada te kum ka long komi mo ki ei khiu ki ba phis man pham penon kam ken hayeng shat jung phi menshwa la de kita kini kita ba ong ai phi aluminium nang ta sau ne u non stick le te kamot ka na photli shu ki rai la brand man matang phang la ima la long sarang kum tu la long pain dai last pada ka babahata mangalap dai bashat jingta man la kasingin dai na marngi khasi te ni shat be jingta jungi be ngimla ban shat kita kijing bam balong big items man la kasing shay tengkhat la no tengi shat ken hanrei man man la kasing hi da karai ben da karai nar karai yong to te kani rai ban sdi jor long hi te ban shat ata shat ai ru pada amangan pen i phi kini kirai tawa ko te kini ki sup bagan ban shat te manta na panon kam de kini cast iron ben te kumanta mo ha kani ka juk mo babor khat nge be lo banyo e ka jing kot jing khia mo
ke ka ba phis ngo kanya phi ka long badan kam ba ki brio kin tep kan para long kum phi ki para long keme bat ka imlang sa lang ka don kam kin ban tep ba ka jingia dei kanya pring kini ki kiu bat ka kot ka khia kan kum ka long kami amdei atang long kami wat ki benang samlaru kidon kami bantem namar ba ngidon ngi em hakajok ka ba ngi song bara ngim je trish tam than ti nang ta pade kabam ru ngi yo be na paket timot hak bakado te at least ngide ban suthu te ba ki e ngi penon kam hayeng ki di maki ki belong bi ka met jongi te ya menta hi te ngide ban pet saya ba yeng set jala jong dan ayo yeng set ja di ga ba matam di ki khieu shwa ladangim korek e ki khieu jongi kamut ki jingpang jing stamru kala ap namar ting teng ngim tip daw te balai pangkum ne bon jing kelin nei te mtep ngi keno e ke e ting teng am de hap liang ja malak sngi ting tengi penon kam ki pliang kum ong ko kidan ki pliang ngi bam jaru ki pliang belum ki pliang plastik semua gitu ru ki bama ban penon kam ma ti nang ta wat kini ki pela badi isyaru dan ki pela plastik sup ban kleng nama da bale thurmur kim ju pan nei ne be junam tang ba ka jing sni ba ka bajur bat kham tam ngi jing shat malak sngi kan jing shat malak sngi kum kalong kemi as ban kentu batung nya pen kham smart khendian ban yara khia kini ki cast iron pots ki khambaha namar ngiyo ukheru dan hi da phikwa nei kom kini ki jat kheru do kas ayan udan tamu ni ayo present am te nga hap shubo kom ne te tang ba phi i bo ne dang thamai tang mantar phin i la long sneo baha ne kheu mencha perwan pair ka ayu ko wait mantar la nang sting te dengi kwa ki cast iron pot ngila ban penan kam te amdan ka daw bangin namla ma phini i menta nei ki tawar ki dan ki rai ki dan sospan ro ki dan ki kheu ki dan kheu span ro ki dan ken te ka bahai ngi bangin change no ka lifestyle jungi beda ka ba change lani da pen kalai ka kom kheu shet jungi nang tawat kita ki tiar kan kom ki pela sha bang angin kam penan kam ne kini ki sarau ma porcelain kam pikir por bakling tiar man la ka por ne thit kheu mde ban shu thit bi mde ban shu ya bi ka de ka ba internet ma all that glitters is not gold te ki kheu ba style baro khairu kim de ba ha ting ha ban pikir kata kan ki jingbam ki ba shat hi hayeng ki dei ban long ki ba kham tei mani ki to ki ba shu thiet na bar henry hakwe pat ka liang ka bala pat ban bu jingma ka long bangim pendon kam ki khiu ki ba pha na ka banta ka jongi ki don ki jingkhle haki to ki khiu ki ba sneu na ka banta ka jongi ka maryang pat ka bam ka di ka jongi mat kumta ni don kam bantep yakini haswa bangin thiet ki khiu ki siang hang ni mentangi don at I bangi I Dr. Laribha Dong I belong I nutritionist ha Martin Luther Christian University let's say ilong iriu shampang mo khamtam hakani kamat ka ba ngiale hakani ka program jungi menta te doctor khle bon ba phila plai por banya don lang bangi mo ban menta hakani ka program tin ka jingkali ka baning kong ka banga ko aban kali phi ka long ba ke ei mo ka jinge dei hapreng ka kot ka khia pat ki khiu ki bangi shat ban pen haki yeng shat jungi ken Cabangin poin saya kata kamat, ancu pensyai fi kendiat ki daw bagi peran kami ki kiu ni, lani ki kiu shet jan ki jinta. Nadu mendain thai, nadu kapor jong san hajas na menchua. Buan apa yang jadi bring peran kami ki kiu. Mencet gini ki jat jingbam ni, la kalong ka jar, la kalong ka do, la kalong ka kanu ka rukom. But abangi shet kini ki kiu. Ni perangkam bun rukam kikiu kila bande kikiu bade da kundo ne la bande kikiu basna da renong ne la bande kikiu basna da aluminium but ne habangi pej menta pade bun sana pereng jongi ngialong no ngiawat benia ban ai ka bam ke di ka babhatam ya ki khu ne ya ki hayang asam hendrai ngim jupet pade ujai kiu yu ban penon kam kenang ba kita ki jingbang ki bat dan kita ki nutrients ni ta ki sembo ma po jong ki unrung sya ka met jongi namar bala dang pen kam ki nu ki kiu ki bangim ti kenan dei ko ki ni nutrients ki badan ha po tu ki jingbang ki ja dengkat no ba tu ka kiu ba syat bat kum ju ru ka kata pada ya ka poi ka khia ka jongi ki brio ke let's say ka wan ra ya ka jingkiu sini let's say ka wan ra ya ka bp na ni let's say ka wan ra ka jingpang pong la cancer ko bang tip ha mentan dei ti ki buan ha ki jing mentoi bat ki jing bam mentoi ru dadangim nang man penon kam kinu ki kiu ki babyang hakanu kru kam mang penon kam bat kumnu ki jat chul ni ki jat jingba mangila ban shet ha kita ki jat kiu ken te doctor pila mo ban batai kin dia chpang itu ki kiu ki bangi ju shem ba mo khamtam le ha ka ni ka asulong jungi menta mo kinu ki jat kiu ki bangi penon kam ba ha ki yeng shet jungi kumngi mo ki rikasi jongi de ngilong
dikasih ni design dia ni ringaron dan ngi pet bhai dan ngi lek si hendai si snong ki thau jong ki ngi buan bha ki pran kam ni Q aluminium hendai men sham hendai thai ngai kan mau ro pa banga dong along bakran chpang ka yeng mo banga wan ka shi yeng ki mekha ni dot chit don ki ni Q renong bak tim phareng ong ki brass ni but teng jong ki Q kando ti ki arden glaze ni ti buan men si tu khana email si tu khana ba mashang si shet be hakini ki Q Hendai mentah pada ada ngipet awak lagi yang jong ngaru, ada ngipet lagi yang ru, nyum dan syuk kini kiu, mentah kini kiu renong lagi kini dan pot sekiu kendo, ni wakai nak aku masuk kai, ni buat display nak mo, hendai ngin peden kam syuk ki, ni smart peden kam penban dah kini new modern technology lagi kini kiu thamai ki ba, pensuk yang ni ki pen aram, ban site ban clean, ban peden kam kini kiu kendo lagi kini kiu renong, ban shoot ke bajing jar bah, ti Komen syuang menhendai idang pernah kam hai kini kiurenong bak kijing mentai ki long ki babon ha yang banyak nuja bak mentah. Ki imo kita ki jat jimpang mo la dangi pendon kam bakla. Ada pendon kam bakla ni kiu ki bangiyo. Baik ba kinu ki kiu babidon kam dei ka syong ka jing start jong ki brio. Syong ka jing start jing nang jong ane jong pi kumlum pendon kam kiu na malba am ong babaro ki kiu ki wan ra ka jimpang. Ni ladangi pendon lalono ko mo ladangi pendon kam ku dulu siba palat buat dia hoi kawan ra ya ka jingpang kum banchu pensyai dan mentang ya apa ki man ki ying jong ni pendon kam ai ki non sticky pan ani di cube ong masen shet dan kam ai penyang dan kam ban teng ban side rusuk ba ka jing lengit kam don paham mo kita ki frying pan ani kita ki non sticky pan ani ki karai bang ong dei ti menshwa ki lap ba hakini ki non stick pan dik pendon kam ya kata taiklon mo typhoon kita ba kata kejat chemical ke bak tak na lo jang tu ka karai kadang bakan kita kena bakan numbek ni ka jing tak dei ki lap ba ladangi ki peran kam menshwa kata chemicals ke baki ong ka PFOA mo kata ka polyphenoaminoid acid kata tibat hang ta ki ong ba ladangi shed thani ki peran kam thani ki kiu ni shed ngi overheat ngi peran kam jing klik kam ka penmi ikani ka ini ka toxin kita ki substance ta ki kenja jimpang mo ka bala ban wadra ya ka hau ka tedam ba kani ka tedam pada ka jing tedam kala ban kata ya ka met jongi kumba kala ban wadra ya ka cancer ni ka jimpang pong dia kata ka bakilap masalah dengan peran kam kata ka PFO ne hadian pada hau anja khatlai kani ka FDA ka Food Drugs and Authority mo katu pada ka pensyai ba jakam peran kam kata PFO ngilaan peran kam ka PFE mo kata tebak ka polyethylene kata tebak kata kaya rap pada ban company ni kata kala air ni kata ban kata ya kamet ka phat ka jongi dia kata ka dikawai mo but kawai pada kiu pada bangi la ban pedan kam ka bam kata ya kamet pa jongi ni kabaya rap let's say kabaya rap ya kamet ka jongi kedi kini ki karainar ki karayong ngatrai bar khwai ma kam tam mental kam tam mangi ki brio ding sma ha chat gini kiu karai ki ong ni da chat jing tak kiu karayong ni bang ha ti balik ke bang nama ka dei asna da kanar mo ba ya kani kanar sha ba kisah kila ta lengit sha da penyang ni da ka klain dei bakan ne ka tu ka jing bang nan ka tu ka karainar but dan ibi professor ma iba wat ya kani ka jing tip chapang ka jing kongsan jo ka di karainar but hakata ka jing wat banyak ka jong i kata ka study ka jong i ka ba ile ita di nampak panjat ti ilap ba kini ki kiu karainar ni ladang i shed hapok kini kiu karainar teng kini kan kasih penmi lang nampak kata itu kan tak ada teng dan gibang si semua bas manar ni ki ong ba tu ka nar ni ka iron nampak teng paling ong ka iron ni kaya rap yu brio ban pen kiu ya ka senam di kamtam i khelung kaya rap han pergi ka senam ba kumjuri kini kilong kemei ki badang armet ladang gibam ladang i ya lek basi kini kiu karayong gile karainar gitu kelong ketika ya rap ban pen kiu ya ka senam kata ka dikawai but kawai pada ka ba aluminium romo tu kiu aluminium bangi peran kam ha yang asem ti kini ka aluminium ki ong ba ka jingwat beda cerita ijo i professor i ong ba kini ki aluminium ki arab ha ban klan ya ka ball mat ka jong brio kam tam ki ya ka boy mo je perkat kam tam le ka arab ha dam ta kini ki break wana kini ka jing pang pret bi ti ka alzheimer na ka tomo ti ka arab ha ki ba kumjuri ka pen kiu ya ka snam ka jong ki di kata ka dikawai but kawai pada bangai kwa ban ongi firu bangi smart nalor ki aluminium bangi pada kam yang ngatrai
pi ngat hai fin peran kami ni Q steel mau Q steel tengah thai baru angin peran kami Q steel ni tu ni Q steel ru kajing ka tenra jo ni Q steel ni kadai ba menshua handai ha kipo jo ki Roman ki Greek kan mod kisah peran kami hai kini Q rupa mah kini kita Q steel je ong tadi tikini ki steel tiki Arab haban ban pen kiu ya kamet kepak ke jongi kamtam ni kaya rap haban penmi yakini taka melanin kadi kata ke kenja kembalang ba kabayarap mana ka seni dok ke jongi je nam taka seni dok ke jongi ba kum juru kaya rap ban ya dan ke jeng pang kum ka ni ka respiratory disease ni ke jeng pang ringmen siam kita lang kan ka Q steel henry kolong ba nyimdai mempelan kam tan kembang ilong kembang siong di kibri pada fi bam ni wajib bam pahu bam antat le antat te kumju kalau ngi Q la langi pelan Q steel ni Q aluminium ni pelan ke Q ngidi ban tip ken long nyimdai ban pelan kam baik kumju na marba hakini ki Q ni la dangi pelan kam sa ngila mi ka site ngila mi ka shoot ti kilong ki kuat no kita kita ki jingda apa jong ki but tu ka jing pen scar ni ki scratch pen pak Q pada ka pen long ka jing plelat nam tak ki kenyang jing pang bakin syang tu apa ki Q ti lek si kata apa kalau mang kata apa Q pada jing pang tak dau long ngidi ban long ki bahusya ka bangi pelan kam Q tak dau dangi shet terombai ngi shet be ka Q karayong dangi shet how Q aluminium ni dangi shet butaro hasil ngi shet butaro ngim shet apa Q aluminium ngi shet na Q kendong de ngatai mentah ngim nang de shet Q sarau mak si ong keting Q sarau tabangi mentah ngim nang pelan kam shet ketanya pelan kam be dakini Q bitor ban shet apa microwave oven kan di kita hai ki de ki we ma ngi i bha mentali hakipor mentangi penon kam bhai ni pressure cooker mah te uni pressure cooker ki ong teng ki dan gen ki bo ong lada pi tap khop no bet kum to long uja no te kata ka jing kata ka dawai mah tu ka de shisha kata baik ma pressure cooker ude we na ki stainless steel ma de Q steel ni ulang mungkin aluminium hi but ladang nganong ifi ladang pen kan pressure cooker ulang best tam bah tam pen bana bang sit nama ba ni pendun ka buan ngi jeng mentoy ru kan pen kan pressure cooker ka we ka dei bang ka pendunai ka portion ne hakaliang pada ka ni ka nutrients hakaliang ka ni ka borbam ka jeng ka di ki carbohydrate kita ki ban pak bincur kaya rap ban pen dunai ka jeng hair jong ki kita kadang ni nga komponent tu sisa hikai ba ki ba ada fisher ka bah pressure cooker marba lalong ko bashu steam tikani ka steaming dan ka bashu pen da ka how mo da ka jeng how kam pelai ya ka tu ka ya ki nutrients ba mi na ka tu ka pressure cooker ne ka te song ki but long ka yarap ya ka met ka jong ki tang lada pi pelai no itu whistle kan itu banajrong pi weng no itu banajrong te kamut ka hair no ka tu ki sembok ka na pa tu ka pa Q mo tu ki dot la ni ki chul shed ma tu Q ki hair no ka na pressure cooker te kamut kata kawan ra pa ya ka jing dot te ka lek si ka la ban affect ta ya ka penduna ya ka jing ya ka bo jong tu ki nutrients kan ta ka daw long mun sing si on da ngi shed ru ngi di menang te kumnu habang penan kam nu Q ru ngi di mentep kumnu penan kam di mun chulek kelumar kan te dangi penan kam pressure cooker da la i ngi di ben up baik baun jai ke tu ka benda pejak ke tu ka jing klik mo te kadang ba ka tu ka kitu ki nutrient tu hapo kin ne kinum hen okay te sakoi pun mo doktor aku an klip pat komentar mo ngi tingi ya bam ja bet mo khasi jungi te kumnu menta pat ngi men shwangi shet jangi shet bet lada don ki por ngi shet ki Q don ki ba shet ki Q ikmek menta pat te baro hi pharang lai penon kam lu ki rice cooker mo kitu pat kilong kumnu ki bhane kumnu na menta kam jungi pat ken ki rice cooker kalong kajing penmi jing rice cooker kalong kadehi nam na kajing kerke nam lane kajing duna khat nyak por pala ki penmi in peran kam rice cooker andai ngan ong ka bhai langi shet rice cooker kam dan kan nu kajing keta ne kumbang aku ong ma komando mene ngimne peran kam than pada kan ma habangi peran kam than ngi kum site no ba nama kini ki Q aluminium ma rice cooker de bumi na aluminium ma hakini ki Q ki lek kini ka coating te ki tap saya ni ki Q nama ba kini ki Q ki de ki blush na de kinar ba kini kinar ki wan lada bam pala da karung pa kamet ka jongi kawan ra ya ka jing keta ki nerves ma kini ki lani ka keta ka jing nya jongi ka bon cepat tak ada hakini ki Q kum rice cooker ki lek kini ki aluminium coating
kira coating apa jong ki am ti dangi penan kam pat kha man la kapo nginang shoot kalau kamu ngisai jan gen dangi sai jan ye ni phong sa tu ka jan ni sai mana po ka stang no ka jan ni tika khoi na ka tu ka jing internet ni ka tu ka rong ti kum jo gini ki rice cooker kilang kum ta ka tu ka aluminium coating ka khoi na but nang tu pakasami tu ki nickel ta kami kita ki silikon kita pada ki kata pada ya kamet ke jong ikan ti kalau mengimpanan kam tambah ide ban husiar pada ke bang antar umde bancu ong ba kerki palat ti ka dadang impanan kam lu kiu ikmi kalau kum jo hi dadang impanan kam hakki du ki kiu kan ke long kum jo ka de bang ide ban chu antat menang impanan kam Baro kijat nar kidon la kejong kejing baha bat kejing sniu. Ban kejing jiet yaki kiu hi kalong halor kejing pendon kam bat karukom syat kejongi. Ngin persyang ban pendon kam biang yaki tu ki rukom syat haki por balalen. Kum kejing syat haki kiu nar ne ki kiu kra. Namar kini kilong ki babha bat kidon yu yashibon kejing mentoy ban penio ya kejing kuat jingkia. Na keba penne pensa pat penbon yaki vitamin ki badon haki chur ki bapen klan pat de yaka met ka phat ka jongi ये जो कपर है ना ये कपर का ग्लास या कपर का बोतल या कपर का जग उसमें आदमी लोग बोलता है ये पीने से पानी पीने से प्रेशर या आपको जैसे कि डायबिटीज़ या आपका पेट का जो बीमारी है वो बहुत ये होता है कमती होता है mencuang akan mau hakapor bangi le ing khawai ru mo ngi a bit ki kiu aluminium la ne ti kiu sho ne ki nu ki we ki kiu ken mentapat ngan pet bon ki kham jiet mo ki ai ban ai present ne ban ai yu ki ai bit ki non stick mo balai mo tharai klom ta kani te la si kade ka jingbe mo ka jingbe jongi ya ka style ni ya ka jing kwat teneng jong ko pathai ma mangi kwat mar bang ngisngo ba da ai kini kham long kham song do na samsung khia ni kham internet but le se ka we ru ka dei ba na ma ka jing khem jong ka por ka jing khem jong ka por adangi ma bun hap deng ki yeng ki se man tang la banyak ngim pen kam chu da ki dieng macam di shed bun apa deng le se sha ba jong shalong le se dang dang pen kam ki dieng ma ya da ka deng la ni da ka shaula la ni da ka stove handai bun se pen jong tang la pen kam da ka gas ni da ka heater ti kajing ai jong ki brem ma ai present ki non stick pan ni ki frying pan ki balong non greasy ki teflon coating ti ka tu ke la da se ka de namar ba baki ki lamlin pen kam le se ki don makir ki pen kam but in you issue bang ki nyok ki kiu sho mo ni ki kiu aluminium ki kiu steel ki bang pen kam man shwa kan ti ngim la man keno mai kata ba ka de ba ni ka shong pa ka jing na kom ka jing kwa jong ki priu hi le se bangi kwa ban pensobhai ki wei le se mangi ada kum kita hande ka jing ngai ban rong nga hi ka dei ba nyim dei ban klat ikini ki jing pedang kam jong ki ru hendai mo ki ru hendai ki bangi la pedang kam ngatrai buan apa jong ngi tep ha kum ka chinong meliam ni ka chinong sesmet ki pedang kam ki breu sti ki sina ba ki cure nong la ni ki cure aluminium te hande mentang ngatrai ka business ni ka jing ka business jong ki la kham hiar ngatrai na mal buan apa jong ngi pedang kam shu im da thiet shu ki tu na ba nglai ale ban ai kita ki non stick pan ni ki casserole ni ki kita de te banyarap iwe ngide banya le ban pedan kam beng ki kiu ki bangi se pedan kam barobo mendai but let's say lada but kalong ko itu lambada baling ong ngide pedan kam makini ki kiu hi kidon hi ka jing bha makini ki non stick pan ki ko mang ong mene ho men shwa ka don ka jing kata hen ka FDA ro kala ong bangi den pedan kam be de kini ki bala don de ki coating PFE ne tambah nga hi marwai ngasngo ba ngide hi ban pedan kam be kini ki kiu renong la ni ki kiu aluminium
Lani kini ki kiu steel ki ba sinahi na pok sinong na jong mang ba sinahi na sinong na jong na marba ka kamlong bah kamlong safe kamba ki ong mang kam ngila du ban chania ada umlong ngila man ipan phai biang ngila ban adu be ne dadangi ai yo dadangi ai frying pan pse ngili wa to company ba sinal ti kata hi ka de ka we ka ba ngas ngo ha ngas mat hiken te shubu mo ada ngi kwa pan thiet khiu thamai ken ke ai mo ki mat ki bangi don kam ban pet ken ha bangi jit i ta ki khiu ken ban thiet kiu thamai ka long ko bang ni thi sapti ma ka long ta ni kham tam dangi shu dangi man thi sapti tingi pet chwa ni ngan thi ta ka rong yu ani ibakum nu ka jan ka bakum nu ka cotton ni ka nylon ni kum tan de te ka long kum jo ru ya ka bang thiet iki ni ki mar haye mo ki mar khiu le ki khiu shet ne te ladang ini thiet kumbang kani nga shu ang naka jing mat ka jong nga hi ma ladang ali thiet kiu bon sen hi dang ali thiet kiu nga pe chuang nga don kam ne em tu kiu u kiu bagum no nga don kam u ketlisha na ne u kiu ja kata ka we laung ka de we ka jing don kam pi don kam ne em tu kiu te kata ka we but habang ate bang don kam ketlisha te nga kwa u ketlisha bakum no steel ne aluminium ne ni electric kettle kata mo te long ngi ha ban tip ka jing kwa ba ubakum no ba kawai pada kadai bang ha ban tip ru ya ka jing ne jong tu khiu ka na dang athit un ne tang mun ta shibana abana ni un ne hadu asnem lai stem kata kadai kawai but kawai ru kadai ya kani ka ka dor ma la ngi thit mo na play jing kemen man thit gi dor ba te ding ong buy one get one free ni shimi way fin thit way for your free way ni when de ban tip pada ka quality ni ka jing long tu khiu ude ba bha ni kumno te ka daw long yim de ban ting yim de ban pe thani ka dor ne ting ra ban pe ka dor ta bang ha ban pe ru kum jo e ka jing long jong tu khiu kan quality ya ka mar ka de ka ba kumno ka biang ne em te lang iso ba ka biang tingila ban thiet ba ka wei hi ka ba khat do hi ka de ba kumbang ong ka jing nang on pedan kam ne ki tu ki khiu ngang em pedan kam tu khiu ngan thiet tu non frying ni ki frying pan ma ni ki khiu ki non stick pan hatu nganang em panon kam tu kiu ngili bentet nama ngathai la dangi panon kam non stick pan ru ngandangi panon kam kasiang dei buan apa jeng dangi shim kan nu kasiang king be tu kat bayo de habangi panon kam ki non stick pan ru ngidi bentep kan nu kasiang mo panon kam ki buan siang bangi di ben le beda kasiang dieng dan de kasiang plastik takada la dangi thiet kiu ru ngidi bentep kan kumno ngam panon kam tu kiu dang thiu tu kiu ru ka ai de kita ki jat kiu la ni ki siang ki bangalaan pun kam ta ka daw ngi de ban tip ka we ka de jing don kam ka we ka de ga ya ka jing ne ka we ka dor ba ka we ba hatu kumnungan padan kam pa kita ki kiu kan the usage ma hakane ka por bangi be ya ka jing suk pa de ka rong phong jong ka perthei ngi laklet no e ka tanrai ka jongi da ka jing don jong ki company ki ba penmi e shi bon jat ki kiu ki bala pen thaba da ki rong bat ki jing pen itanan kani ka lakta pat ikitu ki badang trei shitom bat ki ba 3 minat ban shna bat penmi e ki kiu tanrai ka bala bu chingma bayo lese kani ka sabru kan ja no te kum ka imlang salang ni don kam ban gentiu iwe bat ban ai man sim lem yakitu ki badon ni ki sab ban shna bat penmi e ki kiu tanrai om tang ban penne pansa ikini ki jat kiu henry na khamta ka kwat ka khia hi ka jongi mai tila ban batai mo kini ki kiu ki wan na e Kini jiwan na ba? Kini karai ke. tila an batai kin dia chang ga dor ka jong ki Kador lagi jong kisai sen. Bahe bare lagi jong kador be. ka kasang lu na e ka dor mo Kasdang na du san spa, hadu san hajar kidon na. ki na kan ta mo kan ka yo ka jing di kiu kalong kum no man ta ka banya ban jor ban swak Di tem la dire, di jing dire syong ka gini be. kita nembak kini jat kiu mo kita di jat kiu di balong di bawah mo nak menta ka metumi kita jintek kalau kuno kini kiu ki bhale ki bha chat Bahaya gini ke, kini karai mendai te. Kimar mendai te ki bah. Banyak kita non stick ke gini tamu bagi sign lagi ke tiap tigini karai te. Rainer. अभी का आदमी लोग के पढ़ा लिखा है स्टैंडर्ड हो गया और फिनिशिंग वाला चाहिए। अभी कंपनी वाला तो सुंदर बर्तन निकालता है,
हम लोग का तो पीट के बनाता है, भारी होता है, वो लोग का जल्दी चाहिए, वो कंपनी का हल्का होता है, इसलिए हम लोग का अभी बहुत डाउन हो रहा है। अभी हम लोग का जितना ज़्यादा से ज़्यादा 2-4 साल चलेगा, उसके बाद तो हम लोग का ये काम नहीं चलेगा। जैसे पहले मेरे साथ 6-7 आदमी था काम करने वाला मिस्त्री लोग, अभी पता नहीं क्या हो गया, सब दूसरा जगह चला गया। अभी आदमी भी नहीं है, इसलिए एकला तो बना नहीं सकता है। अभी मिस्त्री ढूंढ रहा हूँ, क्या करेगा। Ngi hak bentip mita masuk kemen tam balak nang bensyap balak daun ukiu ngi dia bentip ru unu ukiu ngilaan penenkam ban nyerap ban penek ya katuka jingdon jeng ketuki nutrients ken hang pok ka bam ko jongi kanang bandangi bang ka dumlong mau ko meladangi lasyat bang pha tamba abang te bang tamba hadin si kenta kata ngiyok penher no le singi ni hadin si benai abang don no ka jing sitom tamba kali badai kadang di jagam ta kadai ba nyimtip unu ukiu bagi penenkam ken nong kabyang ni em ti kumjur dangi penenkam igini ki kiu ngasik kwa ha ngaru ngadang persang menta ba kumno penenkam gini kiu kendau tu ban set kiu kendau ti ngi selong i penenkam tang ban set pusarau gitu ma rengang set pek bagi ni produk jang pada dei napo set dakar em tu ken set igini ki kido apa kita kiu kendau tadi ki biryani dan ni kita mo ba ubang hati ubang hadang amat do ken set yo am tu tinggal dong set kwa mentai hayeng ban set kum kita kenang ba macam kum kijado snam ni kum mo ki ni dik set sama ban bang video snam itu lesi kan kambang nama bah ki ni ki kiu kendau ru ka penek ya kan dika jing saat kum tam la ka penek ru ki ni nutrients kum ngadong hikai ba kum ka kemi la ni kum ka khun ru ngihaban long ki bahusial kemudian pen kam penek igini jin ya kini kiu bangi pen kam hayeng dei but kawai kat kum mangah hinga ngasngog ban ajing mat kedai ba ngila pen kam kini ki pendan kini ki kum ki competition di kini ki cooking show la ne kini ki food fest mo ngila pen kam ha ka ba ngila ban ong ngila ban ai kini ki mat ba shat ni jingba di masya hau tahu jat kiu di shat ni jingba mullah kata ka jat kiu ti kanang ba long ngin yo ban mat ya kata ka jingbang jong tu jingba halang shat pu kiu kendo deng shat pu kiu aluminium but deng shat kiu steamer ni rice cooker ni but adang ile kum ta ti nga tharai hi kan ni ka jingle kan wanra ya ka jing kring kan kring yang ki pat ba kham ta mi ni khana samla ri badang khilung mo la ni kitu ki badan ka jing sutanat ban shet ba kinyele namang tang ye buan ngi kwa haban le kani ka experiment ka bangi ong bangin ngin pen kle lang ka jing ka batamai ba ka barem mangi ong ka twist mo ka modern but ka fusion jong ka modern but ka barem tiladangi penmi kum kita ki jat competition ani ki jing penong awareness ani kita ki program mo ka bangi pen i ki pat ba ladang syak honu kiu kalong kumnu ladang syak honu jat kiu long kumnu but hatu ka kawan ran em ya ka jing keta haki nutrients ani haki sembo but ladang ilek kumta kan keta em ya ka met pade di kata ka de ka wei ka banga hinga syak istana syak perkat di ladang ikwa ban panwan ra ya ka jing nang ban pen tip ya chnong ka tha wai ki pat ba kem lang salang ti parlok ka tu ngila poisa ka bakut jong kani ka program nganget scam bangila yo jing tip shipun halor ka jing edai hapadeng ka kot ka khia bat ki khiu ki bangi penon kam ban shat ki jing bam jungi ti hadu bangi daya syam biang bat phi hakoi pat kapor kublei phi baro